Ngan ym pat lah ba ngan kren shai namar ba peit nga nga wan hangne tang kum ka nongshong shnong, kawei na kita ki nongïalam jong kane ka jylla ka jong ngi. Nga ïohi lyngba ka social media hi ba ki ong balei i Kong Ampareen i wan. Te nga la pyrkhat bha ïa kane, to ngan leit ne ngan dai leit. Tang ba nga sngew ba kam pher lada ngi shu wan. Namar ngi hap ban sngap. Nga dei tang kawei na ki dkhot jong ka MDA government, hadien ba ngi join ïa ka MDA government mynta u snem. Ngam tip, dang mynta nga dang ïohi ïa kane ka memorandum ka jong ki. Nga dang ïakren ïa bad kine ki nongïalam ïa kane halor kane ka memorandum. Nga mynnin nga la ïashong bad i Deputy Chief Minister ban ïakhana katto katne shaphang kine ki demand jong ki. Ngan ïakynduh ïa u Chief Minister halor kane ka kam. Bad ngam lah ba ngan ong ei ei ruh palat nangta namar ba nga dei tang kata ka ban ïasaid lem na ka bynta kine ki nonghikai. Haduh katno kata ka jingïasaid lang jong nga kan treikam ngam tip. Tang ba wei ba la don hi kane ka jingïakynad kaba katne bun sngi, katne pat step. Lada ngi shu shong mynta kan ym bha. Te ngan pyrshang, ngan peit, ngan khmih, ngan sngewthuh, ngan ïakren. Bad nga kyrmen ba ka sorkar kan ym pynslem shuh ïa kane ka kam namar ba kam bha ban ïohi ïa ki teachers kiba shong kumne miet bad step. Hooid, kan don khyndiat kata ka jingïasngewthuh bakla hapdeng ki ministers kiba pher bapher bad kine ki kynhun nonghikai kiba ïakren kiba ïakhana ïa kine ki kam. Te lehse ha kum kane ka por ma ngi ki bym long ei ei ruh, kiba dei tang ki MLA, lehse ngi lah ba ngin pynjem baroh arliang. Lehse ngi lah ban wanlam ïa kine ki ar mamla sha kano kano ka jingïasngewthuh lang. Ngam pat lah ban tip kaei nga lah ban leh, tang ba ïa kaba nga shah khot nga kmen ban wan. Peit ngi la ju ai ïa ki ïa ka increment na ka por sha ka por. Ïa kata phim lah ban len. Ki por kum mynta ki dei ki por kiba jynjar ha, phi ïohi hadien kata ka khlem jingpang Covid. Ki la pynmad ïa ngi shibun kita ki jingeh, ki la don shibun kita ki jinglut jingser jong ka sorkar. Te dei ban ai hi ïa ka increment ïa ki nongtrei, la ki dei ki sorkar ne la kiba trei private ne la ki dei kiba trei tang ha ïing ha man. Ngim lah ban expect ïa ki nongtrei ki jong ngi ba kin bun ban ïoh ïa kajuh ka tulop palat bun bun snem. Te hynrei ban shu kren pat ngi dei ban tip na ei kan wan kata ka pisa. Kumno kane ka sorkar lada ka ïakren ïa kine ki kam bad ki nonghikai, kumno pat kan bteng ïa ki ha ki snem ki ban wan te. Kam don jingmut ban ong ngin ai mynta tang ba la shem snem phim ïoh shuh. Bad ki nonghikai ki ïai don. Ka pisa ka don ne kam don, hynrei ki nonghikai ki ïai trei ka kam ba ka jong ki. Te ngin ïa peit, ngin ïa kren bad ngan pyrshang, ngan pyrshang napoh ka sem. Baroh shi katto ngi don shabar ka sem. Te ngi ju don kata ka jingmut ba to ngin ïa kren, ngin ïa pyrta ha surok, ha lynti, ha syngkien. Tang ba mynta ngi don ka bynta kaba kham kyrpang namar ngim don lang ha kajuh ka sem. Lehse ngam tip kaei kaba ngi lah ban mih na kane, tang ba ngan pyrshang.